khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kiba bun na ki paidbah nongshong shnong jong kane ka jylla Meghalaya ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingpynkhyllem ïa ki dieng kseh bad ïa ki dieng met kiba la kynjoh ïa ka rta kaba la jan 100 snem tam ne duna na ka jingshna ïa ka surok four lane kaba pynïasoh naduh Umshyrpi shaduh ka shnong Tamabil kaba don ha ka shnong Dawki. Ka Batesi TV ha ka jingleit jurip ïa kane ka jingpynkhyllem ïa kine ki dieng ha shilynter jong ka surok bah ha ka thaiñ Upper Shillong, ka la lap ba bun na ki dieng kiba la pynkyllem ki dei ki dieng met kiba don ha ka surok Mawphlang. Katkum ka jingïathuh jong ki paidbah ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, jin lada ka sorkar ka la sngap ïa ka jingai jingmut sha ka tnat PWD ban shna beit ïa kane ka surok four lane na ka surok kaba rim, ka jingpynkhyllem ïa ki dieng met kan ym da long than kaba pynjulor than haduh katta katta, kumba ki paidbah ki la sakhi. Phi, ha kaba ïadei bad kane ka jingpynheh kane ka surok, ngi hi kum ki paid nongshong shnong kiba sah ha ka Upper Shillong, ngi da kwah shisha ba kane ka jingthmu jong ka sorkar kan urlong namar ba dei ma ngi kiba sah hangne ha thaiñ Upper Shillong kiba la shem jynjar ha kine ki 5 snem 6 snem ïa kane ka jingdheng kali. Kaba kham ktah eh ka long ba ha ka por ba ki long exam ki khynnah skul ki hap ban mih na ïing 2 kynta 3 kynta shuwa ban poi sha ka jaka thoh exam. Lane kito kiba trei office ruh ki hap ban mih shuwa ïa ka por. Te ka jingwan jong kane ka surok ka dei ka jingmyntoi ïa ki paidbah jong kane ka thaiñ Upper Shillong bad kumjuh ruh ïa ka jylla baroh kawei. Te ha kaba ïadei pat de bad kane ka jingpynngat ïa ki dieng, namar ba kane ka surok kaba rim ka la ker sawdong da kane ka khraw sorkar mo, ki ong kane ka protected forest. Te ngin ym lah hi ban lait na ka jingpom dieng. Hynrei ha ka jingïohi ka jong ngi pat de ka long ba nga ïohi ba kane ka PWD hadien ba ka la aiti sha kane ka National Highway Infrastructure Development Corporation Limited, kim da leh bha ïa ka survey, ki la shu leh tang ban dep imat, namar ba kumba phi ïohi kine social media ka long ba ki dieng kiba la pom ka long da ki phew hajar tylli. Lehse phin ïohi ha ki social media ba tang 10 tylli ne 15 tylli ka katkum ka jing clarify ka jong u Forest Minister. Hynrei phin da leit pat ïa kane ka surok Mawphlang Road, ïa kane ka surok Mawphlang, da ki phew hajar tylli ki dieng la dep pom. Te kine kiba hangne hajan Air Force te ki dei tang ki English pine mo, kiba ong ki dieng kseh bilat kiba ki briew kiba nud namar ba ki la dei kiba la don da ki kumba 100 snem, ki la dei ka jingitynnad jong ka Upper Shillong. Hynrei kaba na ka liang jong ngi ngi sngew bynnud eh ka long ba ïa kine ki dieng kiba shane sha ka surok Mawphlang ruh kaba ki la pom lut baroh. Phi, ha ka jingshisha na ka liang jong ngi ki paid nongshong shnong ryngkat bad ki dorbar shnong, ngi la ai da ka jingthoh sha ka sorkar ba kan ïaid beit na kane ka lynti kaba rim. Kane na kane ka lynti Hynñiewmer ter ter shane sha Dawki. Te hynrei ngam tip balei pat de ka sorkar ka leit shift ïa kane ka diversion, ka leit divert kane ka surok Mawphlang Road kane na ka bynta kane ka four lane, namar ba lada dei ba ka leit beit na kane ka surok kaba rim, ka jingpynjot ïa ki dieng kam da julor eh. Hynrei dei ba ka shift sha kane ka jaka pat de, ka long kumba 1 kilometer eh kine ki dieng baroh arliang hap ban pom ïa ki dieng. Mynta dei ba ka ïaid kane ka surok kaba rim, tang kaba 500 meter eh phi donkam ban pom ïa ki dieng. Te ngam tip kaei ka daw ka la pynlong ïa kane ka agency ba kan phai sha kane ka surok Mawphlang ban pynïaid ïa kane ka four lane da ka bynta kane ka Dawki. Ka jingkwah ka jong ngi na ka liang ki kum ki paid nongshong shnong ka long ba khamtam eh ïa kine ki dieng kine kiba la dei ki dieng kiba la rim, kiba long shisha ki jingitynnad jong kane ka thaiñ ka jong ngi. La dei ban pyllait ïa kine ki dieng, la dei ban shift noh sha kine ki, la dei ban kham shift noh sha kane kawei ka liang te, namar ba kine ki dieng sha kane kawei ka liang ki dang dei ki dieng kiba dang lung, kiba dang lah, khamtam ki dei ki dieng kseh te kiba, lehse hangne kam da dei eh ba kin da ai jingmyntoi kine ki dieng kseh. Katba kane ka Kane ka thaiñ Mawphlang kiba bun kiba ki pynngat ki dieng, ki dei ki dieng met. Te kane ka dei ka jingduhnong kein na ka bynta jong ngi, na ka bynta jong ka mei Mawriang. Tang ngin pyrshah shuh kumno ïa kaba la dep leh te. Bad ka mynnym lah shuh hi ruh ngam tharai ba ka sorkar kan dang lah shuh ban pynïaid ïa katu ka surok kaba rim, kaba katu ka surok Sohra, kaba leit sha Sohra. Namar ba ki don kitu ki jaka, kitu ki shnong ba ñiun ka long ba ïa ki compensation la dep siew, la dep ïaid shaphrang ka kam. Te kaba sah mynta ka long ban nym, bad ïa kine ki dieng kiba sah, khamtam ïa kine ki dieng kseh bilat, ym dei ban pom, la dei ban resurvey biang ïa kane ka jaka kaba dang lait. Hynrei ïa kane ka jaka kaba la dep te ngin ym lah ban ïa shuh. Ngin pyrshah ym don jingmut shuh namar ïa ki dieng la dep pom. Ngi kum ki paidbah te long ko ha ka jingshisha ïa ka katkum ïa ka kat ïa kane ka project kaba heh te. Ka approval ka la dei ban wan u Chief Minister ïa. Khamtam mynta ka dei ka por kaba ngi ïaleh katba lah ban pynneh ban pynsah ïa ka mei Mawriang, ïa ka jingitynnad jong ka Mawriang. Hynrei kaba sngewsih ka long ba u Chief Minister um don jingtip ei halor kane te. Te lehse ka lah ban don ka communication gap hapdeng within the government hapoh ka sorkar. Dei dei ba kane ka jingduh jong kine ki dieng ka long sha kaba i pang met, namar ba kumba ka long hi mynta hi i hi ki jaka kiba don ki khlaw, ba don ki dieng, ka mut ka la nang duna, ka la nang syllen. Te hynrei kane kaba bynta kaba don na kine ki bynta jong ka surok kaba pynitynnad ïa kine ki bynta jong ka jylla jong ngi hi baroh kawei, haba ngi ïaid ngi ïeng, haba don ki dieng ki jyrngam, jing i don ka jingkoit jingkhiah. Te ka jingshisha lada long kaba lah te ka mut lada lait ban pom ïa kine ki dieng te ka la sngewdei ban leit lyngba jong kane ka surok kaba rim kan. Te kham duna ka jingpom dieng. Te kumba long mynta te ka mut ka dieng ka la shu pom pathar shisha ïa na bynta jong kane ka surok. Te kumba ki long kine ki dieng kiba don te ngi tip hi da ki spah snem kin long rangbah, kin heh kin san haduh kat kine ki rynïeng kiba long mynta kan. Te katba ngin ïa thung dieng thymmai ki jaka nga tharai ngin ym lah ban ïohi shuh kata ka por ka ban ïohi jyrngam biang sa shisien kan. Te ka jingduhnong ka long hi kaba khraw. Namar kumba ha ka ri ka pyrthei hi baroh ki ïaleh ban sumar hi ïa ki jingthung. Khamtam eh ki dieng bah dieng san ba kan sah ka jingjyrngam ban ïoh ïa ki jingkoit jingkhiah, khamtam eh kine ki por la don sa ki jingkyrduh um. Lyngba jong ki jingdon jong ki dieng ïa ka pyntngen ïa ki khyndew, ngi ïoh ïa ki um dih um bam, ki pung ïa ruh. Te mynta la tang la pom kine ki dieng, ki mut ki pung kiba don ruh la lah ban rngat. Ka jingshisha phin kren ïa kata 10 tylli ki dieng hangne, haba ki dieng la ngat da ki spah tylli, da ki hajar, da ki phew hajar ba ngan da ong ïa kata, namar ba da ñiew ruh kheiñ hi la duh nangne. Shaduh kine kawei ka lad ba leit sha ki lynti, ba leit sha Mawphlang, te ki dieng kan u phew spah tynrai shuh kiba la ban ngat. Kiba dang sdang long, kiba dang sdang san, bad kitu kiba la kham rangbah, kiba la ïaw. Baroh la pynngat baroh. Nong da ki phew, tang 10 tylli te em la dei da ki phew hajar tynrai ki dieng kiba ki duh ma ngi kine ki jaka. Ngi don ka jingïoh, ngi don ruh ka jingduh. Tangba lang kumba duh pat kane ka jingduh kaba khraw kum kane pat lada ka sorkar ka kham ïohi jngai ban peit na kiwei ki lad ki lynti kumno ban ïoh ban kham kiar ïa ki dieng. Peit na ki jaka kiba kham lait. Te ka mut ka dieng ruh kan sah, ka lynti ka surok ruh ngin nang ïoh. Te ka dei ban peit bniah halor kita kan. Te ngi mynta ngi duh ïa ka dieng, ngi duh ka jingkoit ka jingkhiah, ngin ïoh ïa ka spah kan myntoi ïa u. Te nga sngew ban ong ba lada ka dieng ruh kan neh, te ka surok ruh ngi donkam, kumba ka long ka jingdheng kali mynta ka pynduhnong hi ïa ngi ruh shane kine ki thaiñ, khamtam ki tourist spot ïa baroh. Te tang ba long ngi kum ka sorkar te ka lah ban thaw ki lad ki lynti mynta kaba ka dang pynlut kumne te ka lah ban kham pynlut kham bha shuh shuh na ka bynta kaba ka dieng ruh kan sah bad ka surok ruh ngin ïoh kan. Ngi donkam ïa ka surok tang ba long na ka bynta kiba kham lait ki dieng kan. Te lada shim na kane ka bynta, na kane ka bynta kaba leit na kane ka surok ba leit sha Mawphlang ka mut ka jingduhnong ka long kaba khraw, kine ki dieng ba bun kiba ngi la shah pynngat mynta kine ki sngi. Ki la don ka jingïakren ki ha ki por kiba la dep shuwa ban ka survey kane ka surok. Ki la dep wan mih hapoh shnong ruh ban ïakren halor kane. Na ka liang jong ngi ka shnong ngi la pynpaw ka jingkyrshan ban ai bad ngi la ïalong ruh ka dorbar shisien ba ngi la ïalum ïa kine ki trai nongshong dukan, ki trai dukan kiba don kine ki bynta jong kane ka ïew Hynñiewmer. Ki la ïakloi ban ai, kim khuslai kata namar ba ki donkam ïa ka surok. Namar kumba ka paw kine ki sngi ba ka dheng kali. Hynrei da kumno pat ngim tip ba ka ïaid lait ïa kata, te nangta ka la shim hi ïa kane ka bynta kaba ka la ju survey teng na ka bynta ka ban leit shapoh, ka lynti ban leit shapoh Mawphlang. Na ka liang ka shnong da hadien ka mut kumto ba ki ong ba kam shu kam don lad shuh da kumwei pat ban leh te ka mut na ka liang sorkar ka la hap shim beit na katei ka bynta shatei namar ba ka jinglut ka kham duna bad na ka liang ka bynta ka leit na ka shnong jong ngi ka jinglut ka bun. Te ngi shu ïa long kumta da shu ïa sngap sngap noh namar kiwei kiwei kim bud dien lem kiba kam heh kiba don ha ka bor kim ïohi ïa kata te na ka liang jong ngi paidbah te shu sah kut wan ka ngi ïa ki ruh kam don jingmut. Mar surok no donkam hi kumba ngi kren mynne. Te kumban sah ki dieng ki siej ngi shu donkam hi ban don. Mar ngi shu ïoh ka jingkoit ka jingkhiah hi lyngba kine ki dieng ki siej ki don. Tang hapta hi.